Pdiang sngewbha ïa phi uwei pa uwei baroh sa shisien sha kane ka jingshakri kane ka janmiet. Pdiang sngewbha ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai, U Nongpynim U Jisu Khrist. Sngewnguh ïa U Blei ba u ïalam ïa ngi katne ha kane ka janmiet. Nga ai khublei ïa phi ruh kiba na ïing. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai, U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, ba ngi kane ka janmiet jong ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi lang baroh kiba sngap hangne hapoh ka ri ka jong ngi bad shawei de kiwei pat ki ri. Bad na ka liang ka jong ngi kum ka ministry, bad ngi lang ba don hangne, ngi ai khublei ruh na ka bynta jong phi. Ngi ai sngap lang ïa kiba don ha ïing ruh ha kane ka por, ïa kaba ki sngap lang ïa kane ka khubor ha kane ka por kaba mynta. Ha kane ka sngi kwah ban ïa phai na ka ktien ka jong U Blei, na ka dkhot kaba ngi ïa kynmaw bha. Ba kata ka dei na u Ïoannis ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba nyngkong, ïa kaba U Jisu hi u kren ïa kine ki kyntien, u ong, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. U Jisu u ong, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, to ngeit phi ha u, ngeit ha u, bad to ngeit ha nga ruh. Katno ngut na pdeng jong phi phim ju khuslai? Don. Katno ngut na pdeng jong phi ju khuslai? Rah kti ba ju khuslai. Nga ngeit baroh ngi khuslai. Dei ne? Shu khuslai em, nangteng da poi por exam, shu khuslai. Ani sngew ba la lah bha hynrei ani khuslai, tip ym thoh da kaei. Khuslai. Ki bun ki jait jingkhuslai, da nga ñiew ne ter ki bun palat. Dei hangta ba U Trai u ong ïa kane ki kyntien, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Bad ka context hangne ka long ba U Trai u kren ruh ïa ki sngi kiba khatduh. Namar ha ki sngi kiba khatduh, bun bha ki briew kin khuslai. Namar ki sngi kiba khatduh kim dei ki sngi kiba sngewtynnat. Kin dei ki sngi kiba kumno? Kiba jynjar. U Jisu u ong kumno, ki sngi kiba khatduh kin long kumno? Te ngi pule ka ktien ka jong U Blei, ngi ïa pule na ka por sha ka por. Ka ong, bad phin ïohsngew shaphang ki thma bad ki jingbna ki thma. To sumar phi wat sngew khuslai, naba ka dei ba kine kiei kiei ruh baroh kin long. Hynrei kaba kut kam pat jia, naba ki kynja bynriew kin ïeng ïaleh ïa ka kynja bynriew, bad ka hima ruh ïa ka hima. Bad kin long ki nemsniew, bad ki jingïap them ruh, bad ki jingkhynñiuh jumai ha shibun ki jaka. Hynrei kine baroh ki long tang ki jingsdang ki jingjynjar. Ynda kumta kin ai noh ïa phi ïa kaba shitom, bad kin ïa pynïap noh ïa phi, bad phin long kiba la shun da ki kynja bynriew baroh na ka bynta ka kyrteng jong nga. Ynda kumta te shibun kin ïathut bad kin ïadie paralok bad kin ïashun paralok. Bun ki nongïathuhlypa lamler ruh kin mih, bad kin shukor ïa shibun. Te namar ba ka pop ka man bun, ka jingïeit kiba bun kan man khriat. Hynrei jar uba da ïaineh haduh kaba kut, uta keiñ uban ïoh lait im. Te ïa kane ka gospel jong ka hima yn ïalap ha ka pyrthei baroh, ïa kaban long ka jingphla ïa ki kynja bynriew baroh, ynda kumta keiñ kan jia kata kaba kut. Lada tang ngi shu pule hangne ruh, sngew shyrkhei, dei ne em? Sngew shyrkhei ne em, sngew shyrkhei ne? Phin ïohsngew ïa kiei? Ki thma, ki jingbna ki thma. Ngi ïohsngew ki thma, ba ki nang ïohsngew shuh shuh ruh hi nangne shakhmat. Ka kynja bynriew kan ïeng ïaleh ïa ka kynja bynriew. Ïa ïeit beit tang la ka jong ka jong ka jait bynriew. Shoh dat ïa ki bym dei na kajuh ka jait bynriew, isih, ïashun. Kyrwit beit, ñiam beit. Khamtam ha ri la jong leh katba mon. Ka kynja bynriew kan ïeng ïaleh ïa ka kynja bynriew. Ong ka ktien ka jong U Blei. Kan long ïa u de. Ki hima ruh kin don ka jingïaleh ïa ki hima. Kan long ka nemsniew, ka jingïap them ruh, ka jingkhynñiuh jumai ba bun ki jaka. Hynrei kine ki long tang ka jingsdang, ka jingjynjar, ym tang kata hynrei. Ynda kumta un ai noh ïa phi ruh ha kaei? Ha ka shitom. Phin long ruh kiba la shun ïa ka kynja bynriew na bynta ka kyrteng ka jong U Trai. Lada phi dei ki jong U Trai, phi dei kiba la shun da ka pyrthei. Lada ka pyrthei ka shun ïa phi, wat ju sngew sheptieng. Amen. Ka Baibl ka ong ïa kata, ym dei tang ban shu shun ïa phi na bynta ka kyrteng ka jong U Blei. Kin don shibun ruh kiban ïathut ïa phi, kin ïadie ïa phi, kin ïashun paralok, kin mih sa kino ithuh lypa lamler kiba bun, ban shukor kiba bun. Ka pop kan man bun, ka jingïeit kiba bun kan man khriat. Ka Baibl ka ong kata, lada ngi pule na ka shithi kaba ar Timothi ka lynnong ba 3, ka kren ka ïathuh ïa ngi hangne. Ka ong, hynrei to tip ïa kane, ba ha ki sngi kiba khatduh kin wan ki por, ki por ba shitom. Te dei hangta U Jisu u ong ïa kine ki kyntien, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. Amen. Haba ngi im ha ki sngi kiba khatduh, U Trai u ong, wat khih khuslai. Man la ka sngi, lada ngim pat tip ba ngi don ha ka sngi kaba khatduh, ngi don shibun ki jingkhuslai. Lada tip lei ba la dei sa ki por kiba khatduh, la nang suk kpoh shuh shuh. Bun ki briew ki shu pang la ka pang namar ba khuslai. Ki doktor ki ong ïa kata ba ka jingpang kpoh khamtam eh ka wan namar ba khuslai. Da tieng shu suk kpoh ne em? Teng teng sngew pynhiar ruh. Ba tieng than. Apa ka kpoh kruk krak kruk krak ba tieng. Te dei hangta U Trai u ong, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. Namar lada phi khuslai, kam dei eh tang ba phi khuslai ha ka jingmut ka jong phi, ka lah ban ktah ruh ïa ka koit ka khiah ka jong phi. Te U Trai u ong, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Kumno ngin ngeit pat, kata ka dei ka jingkylli. Phin ngeit kumno? Ka jingngeit ka wan kumno, phi tip? Da kaba sngew bad ïohsngew ïa kaei? Te phi ïohsngew kumno ïa ka ktien ka jong U Blei? Hato ka dei tang ba phi pule ïa ka ktien ka jong U Blei? Nga tharai ba lada phi pule ïa ka ktien jong U Blei, phim lah ban rah Baibl ka sha ba leit pule ne. Leit sha office lah ban pule Baibl. Phi leit Saitjaiñ pule Baibl. Leit ap khun shano shano leit peit Baibl. Nga ngeit phin ym lah ban pule Baibl baroh shi sngi. Hynrei ka jingngeit ka wan da kaba phi ïohsngew, bad phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Hooid, ka dei da kaba phi pule, bad kaba ar ka dei haba phi duwai. Amen. Ka Baibl ka ong ba ngi dei ban duwai kumno? Khlem da duwai, khlem da pud, ym dei pud khlem da duwai. Ap sha sha nga sa duwai, ap da peit mobile sha sa duwai. Shibit pat shu mut ban duwai, khmat la shu. La klet noh ban duwai, ong to to sa duwai lashai mynstep, da duwai mynstep ruh shano lei lah. Kane ka por shane shatai ba u Soitan ne u kwah beit ba ngi ngin ym duwai, ba ngin kut ban duwai, ba kane ka pyrthei kaba pynbun kam bha ïa ngi haduh katta katta teng teng ngi klet ban duwai. Bad haba ngi klet ban duwai, ka jia aïu ïa ngi? Ngi duh ban ïakren bad U Blei. Bad haba ngi duh ban ïakren bad U Blei, ngi duh jingngeit. Lada phi kren bad U Blei, em, U Blei u kren bad phi. Phi ngeit ïa kata? Bad ki briew kiba khlaiñ ïa ka jingngeit, em, ki dei kiei, phi tip? Ki briew kiba duwai. Amen. Te U Jisu u ong kumno? U ong ïa ki synran jong u, duwai. Ïoh phi hap ïa ki jingpynshoi. Kiei ki jingpynshoi? Namar u Soitan ruh u kren beit ïa phi. Lada phim ïakren bad U Blei, lada kane ka jabieng ka jong phi ka thylli. Shi don te jingong mynshuwa te na. An empty brain is a devil's workshop. Ka jabieng kaba thylli ka dei ka karkhana jong u Soitan. Te ka daw phim dei ban pynthylli ïa ka jabieng ka jong phi. Ym dei tang ïa ka jabieng, wat ïa ka dohnud ka jong phi, phi dei ban pyndap. Ba kata ka jingpyndap ka dei da kaba phi ïakren bad U Blei. Kren bad U Blei khlem da, ïa duwai bad U Blei khlem da pud. Bad phi ïakren bad U Blei khlem da pud, phi tip ba U Blei u don. Amen. Phi tip ba U Blei u don. Lada phim ïakren, teng teng phi artatien tip U Blei don ne ym don. To ai ba phin pynlong ka jingmlien ïa kaba phin duwai khlem da pud. Lah ne ym duwai khlem da pud? Lah ne ym duwai khlem da pud? Duwai khlem da pud. Phi lah ban duwai da kaba khapbrip. Phi lah ban ïaid ban duwai ruh da peit. Amen. Ïaid ha lynti duwai, Trai, nga ïeit ïa me Trai Jisu, oh, nga sngewnguh ïa me, me la leh bha ïa jingim jong nga, ani Trai. Oh, to nang pynshait bor shuh ïa nga Trai, ani Trai. Ai bor ïa nga ko Trai ba ngan ïoh ïalap ïa ka gospel. Trai, plie jingkhang. Duwai. Bad phi tip ba phi duwai, phi ïoh ïa ka jingngeit. U Jisu u dei ba ïakren bad u Kpa. Um ju pud ban ïakren bad u Kpa. Khamtam eh ha ka por miet u duwai bad u Kpa baroh shi miet. Te daw mynsngi haba u pynkhiah u shong ba, "Eh, ksuid mih. Ksuid mih." Phi la ïohi u Jisu shu duwai, "O Trai, aba u ksuid un mih. Haleluya." U shu leh mynta Jisu. Ïa ba mat lah Trai, oh, duwai na ka khmat kan peit noh. Shu duwai. Te phla phi. Teng teng ka rukom leh jong ngi bad ka rukom leh Jisu ka ïapher mo. Jisu ai, mat lah, peit noh. U peit lah. Bad ko, ïeng, ïaid. Rah to ka jingthiah. Khlaiñ la khlaiñ da ka kjat, u ïeng la ka ïeng, u rah la ka rah ïa kata ka jingthiah. Haduh ba kiba ïohi ki ong, "Mano ba ai bor ïa me ban rah jingthiah?" Ha jaka ba ki ong, "Ani kumno me la thiah em?" Ki ong, "Mano ba ai bor ban rah jingthiah?" Namar ba u wat ko, u shu ïeng la ka ïeng, balei ba U Trai u shu kren bad ka long, namar ba u duwai baroh shi miet. Amen. Te dei tang kwah ban ong ïa phi. U Trai u ong, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, to ngeit ha U Blei, to ngeit ha nga, kaba mut lada phi ïakren bad U Blei man la ka sngi, phin ym ïohsngew ïa ka jingkren jong u bymman. Amen. U bymman te un pynkhuslai beit ïa phi. Un pynkhuslai, ani, un ong beit ma pha em, pha dang pop ni, da wan barat khlaw lashai te, ani. Ani ma me, ma me lei dang dih sikret, ani. Me lei te la shah trei beit ha barat khlaw. Me dang dih, me lei la palat, me lei la biang, dih ïap noh syndon hi ruh. Pha ba im nuti, pha lei Jisu shano. La biang. Duwai ma pha, ong Soitan. Shi. Mano ban ïohsngew? Kwah ban ong ïa phi. Lada ngi ngi kren bad U Blei. Lada ngi ngi kren bad U Blei. Ka point kaba nyngkong ka, lada ngi kren ngi ïoh ïa ka jingngeit ho. Kaba ar ka long, lada ngi ngi kren bad U Blei, U Blei u pynkylla dur ïa ngi. Amen. Amen. Te dei tang kumno ngin ngeit? Ngin duwai. Ngin ïa pule ka ktien ka jong U Blei. Na Lukas, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 29 ka ong, te katba u dang duwai, ka dur khmat jong u ka la kylla bad ka jaiñ jong u ka la lieh phyrnai eh. Ka Baibl ka ïathuh hangne, haba U Jisu u duwai, katba u nang duwai, kaei kaba la jia ïa u? U la nang kylla dur. Haleluya. Te katba u dang duwai, ka dur khmat jong u ka la kylla bad ki jaiñ jong u ki la lieh phyrnai. Dei hangta kwah ban ong ïa phi, lada phi im pop katno katno, sdang ban duwai ba phin kylla. Amen. U Blei u dei U Blei, um dei tang jong ki bahok, hynrei khamtam eh u dei U Blei jong ki bapop. Amen. Soitan u ong, phi pop, wat ju leit sha ki pastor. Pop, wat ju leit jingïaseng. Khuid shuwa te sa leit jingïaseng. Lah hi. Lah hi ban khuid khlem da leit sha uba khuid. Khuid ïa Trai lada phi shu ong, ngan ym sum, ngan shu ïeng la ka ïeng, nga la khuid hi. Phi hap ban leit sha kaei? Sha ka um ban ïoh jingsait. Te dei hangta phi hap wan sha U Jisu, uba long ka um jong ka jingim, ba ma u un sait ïa phi. Bad kumno phi leit? Ym dei shu leit la ka leit hangto. Leit lyngba ki jingduwai. Amen. Bad nga ngeit ïa kata. Lada phi kwah ban kylla dur, duwai. Amen. Lada phi phim lah, don ki briew ba ïathuh ïa nga ba nga ju ai nuksa ïa kata ruh. Lada phi dang shah teh ha ka kiad, wat bret ïa ka kiad, buh hangto ïa ka kiad. Ong ïa ka kiad, kiad, ngan ym dih shuh ïa pha, buh beit hangto. Dei tang shipang la i bang bad ka. Ngan ym dih shuh ïa pha, kyrteng jong U Trai. Lada phi bret em, bun sien phi nang leit wad biang te ba la bret. Kren direct, ong ha kyrteng U Jisu. Phi don ïa kwai ne, raja ne, khaini ne, sikret ne, buh hangto khmat, ong ngan ym bam shuh ïa pha. Ha kyrteng Jisu. Nga ngeit phi duwai ha kata ka dur, phi kum ha kata ka dur em, phin sa lah beit. Ïaroh ïa U Trai. Ba lada phi duwai phin kylla dur. Ba dei hangta ka wan ka jingngeit haba phi duwai. Ka Baibl ka ong, khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Amen. Te dei hangta U Jisu u ong ïa kine ki ktien, u ong, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. Lada phi im ha kine ki sngi ki por kiba mynta, kaba u Soitan u wanrah jingkhuslai ïa phi, Ong, Soitan, me pynkhuslai ïa nga, khuslai ïa lade, namar mem don future. Don future Soitan? Shaei future Soitan? Ym dei dujok. Ka pung ka ding. Dujok dei ba rit. Ka pung ka ding ka dei ka jaka kaba heh bha. Ha Bible school ngi hikai ïa kata. Don san tylli ki pyrthei. Ka pyrthei nyngkong ka dei ka dujok. Hangta ki don ki briew ki bym ngeit, kiba ïap na kane ka pyrthei ki poi lut shata. Ka don sa kawei ka jaka pat kaba ar ka dei ka paradise. Kiba ngeit haba ki ïap ki poi shata. Ka jaka kaba lai ka dei ka jaka kaba la set khop ïa kita ki angel kiba wan ban ïaleh pyrshah lane kiba mut ban pynkylla ïa ka plan ka jong U Blei. Kine dei ki angel kiba wan ban shongkha bad ki briew. Ha kaba ki wan ban shongkha la kha ïa kita ki giants. La khot kata ka jaka ka Tartarus ha ka ktien Greek. Ka don sa kawei ka jaka kaba saw ba ka dei ka pit. Lane kata ka liewlong kaba khlem trai. Bad hangta ki don ki ksuid. Ki ksuid ki ïapher bad ki angel. Ki demons. Te ki don ki demonic activity kiba treikam ha kane ka pyrthei namar ki ksuid ki mih nangta. Phi kynmaw te ki ksuid kiba mih na uto u briew ki ong kumno ïa u Jisu? Hapoh Gadara ki ong, Jisu sngewbha wat phah ïa ngi sha dujok. Shaei? Shata shapoh pit. Sngewbha phah ïa ngi shaei? Sha ngi kwek kwek. Sha ki sniang. Ba u Jisu u shah ba kita ki ksuid ki leit rung sha ki sniang. Ka pit, kata ka bottomless pit. Ka dei ka jaka shong jong kita ki demons. So ka jaka kaba san ka dei kata ka Gehenna. Ka jaka kaba la ong da ka ktien Khasi kata ka pung ka ding. Bad ha kaba kut ka Baibl ka ong ban bret noh ïa kaei? Ïa kata ka dujok, ïa ka Hades. Ban bret ruh ïa kaei? Ïa kata ka Tartarus, ka jaka shong jong kita ki angel kiba shongkha bad ki briew. Bad kata ka bottomless pit, ban bret lang sha kata ka pung ka ding, hangta ïakhleh lang bad ksuid bad briew. Bad angel jong Soitan. Te ki angel kiba la hap noh ha ka por ba la hap u Lucifer. Te dei ka jaka kaba heh bha, hangta kin don naduh mynta mynta ki briew, hangta ki don lut hangta baroh. Ki poi da phi ruh poi shane mo? Don por ho. Tang ban lynñiar sha lade ruh ym kynmaw ïa ino ino. Ka long thik, lada ngi don ha bneng ruh nga ngeit. Ino ym kynmaw ban ïa ino ino. Namar ngin ïa tang ïa u Jisu, la shu kyndep ïa. Ngim kynmaw ïa i shuh ino ino, lada dang kynmaw nga trai ngin kynmaw ïa i mei lei wat. Shano i mei? Shano i pa? Te lada ym don te da shong ha bneng la sngewsih phi namar bym don kiba ha ïing. Nga trai da poi sha bneng ngim kynmaw shuh ino ino. Namar ngin ïa beit tang ïa u Trai. Ba ka dei beit tang ka jingmane ba ngi mane beit ïa u. Amen. Haleluya. Ka Baibl ka ïathuh ïa kata ba u Soitan uba shukor ïa ka pyrthei, ong ka ktien ka jong U Blei, u mrad khlaw bad uta u nongïathuhlypa lamler baroh lai, yn bret ïa ki sha kata ka pung ka ding da u kyndok, bad yn pynkordit ïa ki miet la bad sngi sha ki bymjukut bymjukut, ba kata ka dei ka future jong u. Te ka daw U Trai u khih khuslai na ka dohnud jong phi. Ha tip ma nga hangta jong phi. Amen. Ïa ka dujok la shna ym dei na bynta jong ngi, ka dei na ka bynta jong u Soitan bad ïa ki angel ki jong u, bad ïa ki ksuid ki jong u. Kam dei na bynta jong ngi. Te dei hangta u Jisu u ong kumno? Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit phi ha U Blei. To ngeit ha nga ruh, bad u ong kumno de hangto? Ha ka ïing u Kpa jong nga don bun ki pulit shongneh, lymda kumta nga ïathuh ha phi ba ngan sa leit noh ban khreh ka jaka ïa phi. Ynda nga la leit noh bad nga la khreh ïa phi ka jaka, ngan wan pat ba ngan sa shimti ïa phi ha lade hi. Ba haba nga long ma nga, phi ruh phi lah ban long. Jisu u ong kumno? Ha ka ïing u Kpa jong nga don shibun. Ym dei pulit ba rah suloi, ba rah dieng. Pulit ka dei ki kamra. Kane ka ktien original Khasi. Ki pulit ki dei kita ki kamra. Ki ïing. Ym dei tang ki ïing rit, ïing ria, ki dei ki mansions. In my father's house there are many mansions. Ka ktien Khasi ong pulit. Ktien phareng ong mansions. Lada mynta hangne pyrthei phi shong ïing trep, ym lei lei tang shipor phin ïoh shong ïing trep. Wat ju complain balei kane ka ïing ka pei kumne, balei da slap kumne, ap pdiang byrti, shipang shato, shipang shato, shipang shane. Mar ba jaw lut. Nai nu kpa ki khun te heh tang ka dih. Wat ju complain. Namar U Trai u la pynkhreh ïa phi ïa ki mansions. Amen. Amen. Shu ai jingïathuhkhana noh khyndiat. Ha ka por ba la bishar, la ong ba la ïeng dulaiñ ter mynta shibun bha. La bishar, ki angel ki peit kitab jingim, ki peit kata ki kitab jong ki jingkynmaw, ki pule mynta. Oh, ki ong, ta biang biang, run noh phi sha kamon, sha kamon poi sha bneng, sha kadiang poi shatai sha kaba ym dei ka bneng. Tang hangta em, ki ïoh la ka jong ka jong ka nong tang hangta. Te dei ta la leit shuwa ta ter to, ki angel ki thap met ta. Ba la don uwei u riewspah em, u ïohi shatai, u ithuh te uta uba duk. U ithuh bha uta uba duk. Ngei, te ba duk ta, ïa peit kai, poi shaei tai. La peit bha kumto, te ki leh ïa ki angel, ki la plied ta ka kitab, wek, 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 ki la pule. Te dei nangta, khot u angel, khot uto ai sign. Te pynkup ka jaiñ kaba lieh ha ïa u. Te uta uba duk te la sngewrit hangta, oh, la pynkup ka jaiñ ba lieh. Sa shipang u, kwah pyndeng. Te pyndeng da pansngiat kaba phyrnai haduh katta katta. Ani, te la thap met ïa u, ïa shane. Peit to ym to i te ïoh sa ka ïing ati si si si. To nga tai briew ba duk ruh katai ap sa da poi sa ka pali jong nga. Ynda la poi ka pali jong u, u ïeng beit. Peit. Ki angel ki peit. Te dei nangta ki angel ki peit ïa u kumto. Plied, plied, plied. Peit bha kumto. Kumno te ki ïaleh kumta. Peit, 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 peit. Ha ka third list u don. Kata ruh waiting list. U kumno kumta waiting list. Em, ap wat bun ktien phi ba. Te dei nangta ki ai sign. La wan ta angel pynkup. Pynkup da ka jaiñ jot ïa u. Pynkup to. Kai kane. Ap. Ong ap dia ong angel. Sa shipang ong. Ki wanrah, ki pynphong ïa u da ka pansngiat kaba la shna da ka tin. Khluit te phi. U da dom ta ong te kumne sa bneng ruh. Ka jingïaleh shiliang. Ki angel ong, "Shh. Rung shane sha kadiang." Rung sha kadiang. Adap. Ïoh da ïing trep phi. Ïing ba la shna duskum. Hangta tu mih hangta Blai. Ani u byrthen ïa ki angel te. Kumno? Balei? Ha bneng ruh kumne pleng. Ong peit shane ba. Ngi hap pynsngewthuh ïa phi. Ong kumno utu ba duk. Peit utu ïoh katu katu. Ka jaiñ kaba lieh. Pansngiat ba phyrnai. Ïoh sa ka ïing building. Ap batai ïa phi. Te ki angel ki ong hooid u duk. Ha ka por kaba u don sha pyrthei. Phim sngewthuh balei u duk. Namar ba u la pynkhreh lypa ïa ka ïing shong ha bneng, dei ma u ba phah simen sha bneng, dei ma u ba phah rod, ba phah ki dubilat, ne ba phah ïa ki maw, ïa ki u phah sha bneng, te katkum ka jingphah jong u. Ngi thied ïa ki jaiñ katkum ki jingai jong u, kata ki jingphah ka jong u, u phah shuh ïa ngi da ki jaiñ, ïa ki pansngiat, te ka daw ngi leh ïa kata. Ka ïing ruh namar u la dep supply lut te ha ka por u dang im, te ka daw u duk ha pyrthei ruh dang pynlang sha bneng. Te ka daw katba nang ai ma u kata ngi nang shna, te ka daw ïoh ka ïing ba heh kane. Phi pat? Phi heh tang katu kata ïing la jong. Kham ai tang iwei shi byrni simen ruh kham ai. Te ngi shna la ka ïing ngi hap shna khyndew. Ong, oh, kumta mo. Ka jaiñ ruh ki ma ngi shu ïa tam na ni stai shu ai nguh ba dang ïoh ka jaiñ phong ne. Ïoh jaiñ jot. Ka tin ruh shu ïoh kumno te. Phong pansngiat tin. Ka ap nong ïa phi. Ïa kaei kaei ba ngi leh hangne pyrthei em, ka dei ka jingpynlang ha bneng o. Te ka daw ka ong ïa phi, lada phi la ïa duwai, phi shakri U Trai, phi ai ka dohnud ka jong phi, phi ai ka mynsiem ka jong phi, wat phi ai ruh wat ïa kata ka spah ka phew kaba phi don, ïa kaba kam dei ruh ka jong phi, phi ai sha U Trai, phi pynkhreh ïa ka mansion ha bneng. Amen. Amen. Lada phim leh ei ei namar ka bneng, wat khmih lynti ba ka bneng ngan ai ei ei ïa phi. Ïoh shu thnum kai lashai, ym don jingmut. U Jisu u ong, ha ka ïing ngan leit ban pynkhreh ïa phi, u ong namar kine ki synran ki jong u. Bad balei u pynkhreh ïa kane ka ïing? Kane ka dei ka rukom jong ki Jiw. Ba haba u briew em u la dep ban ïateh ktien bad ka briew, u leit sha la ka ïing u kpa bad u shna ïa kita ki ïing ïa kaba u pynkhreh na ka bynta ba un ïashong bad kane ka kurim ka jong u. Bad dei hangta haduh ban la dep kane ka ïing. Te u kpa u ong, khun, phi la dep? Te dei hangta khie leit shaw noh kein ïa kato kaba ïeit ka jong phi. Kane ka kynthei pat, katba ka dang don ne pyrthei, ka leh aïu? Ka suh ïa kita ki jaiñ jong ka. Ka pynkhreh ïa lade ïa kata ka jaiñ ïathoh jong ka. Ka suh hi ïa ka wedding dress jong ka. Ka hap suh kloi. Ba kata ka dei mo, lada don ki kynthei hangne ba phin sa ïathoh, nga ngeit phi la plan sha wedding dress da kaba kumno. Trai phi la peit sha nangno. Te lehse mo ki don kita ki kham don kham em, lehse la plan, ki don ki wedding dress kiba da ki phew phew lak ruh. Ki leit thied ym dei nangne, phah suh shabar. Ban leit test ruh da leit shabar. Ade ong haduh katta. Namar ba ïa ka dress katba dang suh hap leit pynfitting. Te da u kynthei bun sien shi, ha por shuwa ban ïathoh shi bun kam beit, juti ngan phong da ba kumno, ban snget ngan phong ba kumno, ine locket ngan deng ba kumno. Te syntiew ba ngan rah, ngan rah ïa ba kumno. Ka gown kan dei mynta ka wedding gown kan dei long kumno. Te ba lyngkot ne, ba jrong ne, kumto ka syiem ne, kumno ne. Te da u bun kam beit tang ban pyrkhat ïa kata, ba kata ka dei ka jinglong ka kynthei, ba kata ka dei ïa ngi ka balang, namar ngi dei ka kurim ka jong U Khrist. Ngi hap ban pynkhreh ïa lade na ka bynta kata ka wedding dress ka jong ngi katba ngi dang don ne pyrthei, katba U Jisu u dang pynkhreh ïa ka mansion na ka bynta jong ngi. Amen. Bad dei hangta U Jisu u ong ngam tip, la ki la ai kylli, lano men wan, u ong nga ngam tip. Angel kim tip, dei tang u Kpa uba tip. Balei u ong tang u Kpa uba tip? Namar dei u Kpa ynda u la ïohi ba u khun u la dep, u ong khie khun leit shaw noh. Jisu u leit ban pynkhreh. Bad dei hangta u dang pynkhreh, nga ngeit u dang pynkhreh ïa ka ïing na ka bynta jong ngi. Amen. Nga shu sngewbang ba ban remind ïa kata na ka por sha ka por. Nga kren ïa kata, nga ong, lada U Blei u la thaw hynriew sngi kane ka pyrthei katne ka itynnad, mynta na ka bynta jong ngi ruh la leit pynkhreh 2000 snem. Hynriew sngi katne ka jingitynnad. 2000 snem u dang leit ban pynkhreh, haduh mynta um pat dep, da la la u dep kan long kumno tharai. Mar syn point ta tharai shu long. Nga tharai. Wow! Kan long ka shock ïa ngi tharai. Mynta tang hynriew sngi u shna ruh, peit sa ka jingitynnad ka ri ka jong ngi mo. Ki leit sha shabar shapoh New Zealand, Switzerland, kiwei jaka kiba itynnad kiba, wow, wow. Hap siew pisa ruh ban peit. Mynta phi leit sha Eco Park ïoh hi ban shu leit rung free. Phi leit sha ki jaka kiba itynnad phi ïoh free. Hooid, teng teng bym pat don mano ïoh hi ban peit free. Hynrei mynta bun ki jaka ym ïoh free shuh. Da rung hap siew pisa. Ki itynnad. Kata ruh ka dei tang katno sngi? Hynriew sngi. Imagine phi mutdur. Kata ka ïing kaba U Trai u shna ïa ngi um pat dep haduh mynta la 2000 snem. Te dei hangta u ong U Trai, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. U ong kumne. U ong ha ka ïing Kpa jong nga don kita ki pulit shongneh, ki mansions, u ong, lymda kumta nga ïathuh ïa phi, ngan leit ban khreh ka jaka ïa phi, ynda nga la leit noh ba nga la khreh ka jaka ïa phi, ngan wan pat bad ngan shimti. Kata ka kyntien shimti ka dei ka kyntien ïa kaba un rong noh ïa ngi. Haleluya. Ynda u la dep u ong ngan wan ban rong noh ïa phi. Praise the Lord. Phi don em ha kata ka jingrong noh? Phi don em? Amen. Nang don ba artatien? Ni kum ïa nga. Nga kwah ban ong ïa phi, wat nym artatien, namar U Trai u ong ïa kine ki kyntien. Mynne ngi ong, me kynmaw ïa nga, me kynmaw ïa nga. Namar balei phi tip ba U Trai u ong ïa kine ki kyntien? Lada phi pule hangto hi, lynnong ba 14, ne dkhot 18 u ong, ngam ïehnoh khunswet ïa phi, ngan wan pat ha phi. Amen. Wat lada mynta U Jisu u dang leit ban pynkhreh ka jaka, pleng u dang don hi bad ngi, u ong ngan ym ïeh khunswet ïa phi. Te ka daw wat ong ba nga dei khunswet. Wat ju sngew khunswet hi ruh, wat ju sngew rai toi ïa lade. Lada phi nang ban duwai bad U Blei, phin sngewthuh ba U Blei u don. Phin ong em, ngam dei khunswet. Lada phi ïakren bad U Trai, phi sngewthuh ba pleng U Blei um shym la ïehnoh noh ïa phi. Amen. U Trai u don bad phi. U ong ngan ym ïeh khunswet ïa phi. Te ka daw wat ju ong nga long khunswet. Ban shu sngew, wei ïa lade, mano, mano, mano. Mano, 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 mano. Mano, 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 ïa nga. Mynne nang poi news mynne kumno ym tong i. Suicide rate ka heh palat mynta ruh, hangne hapoh Shillong ruh. Balei? Ba ong beit, bym don ba ïeit, bym don ba sngewthuh. Ma ba sdien noh. Nga ong ïa kane, lada u briew um lah ban shah ïa ka problem ne pyrthei, un shah kumno ïa ka problem ha dujok? Lada tang ïa kane ka problem ne pyrthei kaba rit ba dang lah ring mynsiem ruh te. Bad ka problem dang lah ring mynsiem te. Ka um dang ïoh hi ban dih, ka ja dang ïoh hi ban bam. Sha dujok ka leh ruh ym don. Ka um ruh ym ïoh. Yn solve kumno te ka problem pat? Ong ngan solve problem na ka sdien phasi. Hana da mut sdien phasi, suk ka jingim. Suk shano? Trai mar shen kut mynsiem. Ong ni leit phai noh biang. Kham lah hi kato hangne pyrthei wi pleng. Namar ba hangto te i kmie kpa dang i. Kato kaba ïeit kaba la dom ruh ym lei lei hi. Tang dang ïohi hi. Dang ïohi hi. Ka um ruh dang ïoh, ka ja dang ïoh, ka sha dang ïoh, da ring mynsiem dang ïoh, jingthiah ruh ïoh, da khriat ruh, ani, kup da ka nep. Ym lei lei, ha dujok shit, ba phi kwah AC, ym don AC. Nga tharai bun ki briew em ba poi sha dujok, sha shet, sha shet, sha shet. Sha shet ano. Hai masoi. I masoi, ong ba ïap noh, masoi, ong masoi, masoi tan kan. Te U Jisu u ong khih khuslai na ka dohnud jong phi. Amen. Long katba long, jia katba jia, ai ka jingim jong phi ba shu dancing in the light. Namar balei? Ba U Trai u don ryngkat bad phi. Te dei hangta ka ktien ka jong U Blei ong to kmen ha U Trai la ka sngi, te nga ong pat to ïa kmen. Praise the Lord. Ka jingim jong ngi bangeit em, lada phi nang ban duwai ban don bad U Trai, phi nang ban ïakren bad u. Nga kwah ban ong phi kan ym lah, ka jingsngewsih kan ym lah da lei lei ruh ban jop ïa phi. Ïaroh ïa U Trai. U Trai u ong, ynda nga la dep ngan sa wan shimti ïa phi ha lade hi. Ba ha kata ka jaka kaba nga don ma nga, phin don hangta. Amen. Phi ngeit ïa kata? Bun ki briew phi tip, nga kynmaw ba ngi pule ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ruh ïa ki khun Israel. Ba U Blei u la dep ong ïa ki khun Israel, ngan ai ïa phi kata ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Ki shah seh. What? Ngan pyllait ïa phi na ka jinglong mraw na ka kti u Pharaoh, bad nangta nga la pynkhreh ïa phi kata ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Ba ki khlem poi shi sngi shata. Ki khlem poi shi sngi, namar ki khlem poi shi sngi, sdang sa ka thnum. Sdang sa ka ïa woh dong, ka woh nia. Kane ka Moses lane hi mat. Kane ka tymmen ka wan ïalam ïa ngi shaei kumne. Mano pynlong men nong synshar halor jong ngi, ani. Ki kren beiñ ïa u leader. Ki kren beiñ wat ka Miriam ka kren beiñ ba ka da, ani ka da ïoh ñiangthohlieh. Ym dei tang ki briew ki kren beiñ, wat ka para ruh te, ka men, Aaron, Miriam, ki ïa kren beiñ, man kato pastor nang kren mo, da kren beiñ ki briew biang de. Da kren hi na ïing em, ani kumba dung palat nam sarang wi. Namar balei? Kthang palat, pang palat mar kren da ki, kiba ïeit la jong. Jisu u ong khih khuslai na ka dohnud jong phi, phi pang, ngan pynkhiah. Phi duwai, ba nga ngeit ha ka jingduwai ka don ka bor ban pynkhiah ïa phi. Amen. Namar lada phi pang, la phi shu phah duwai, shu phah duwai teng teng ki pastor em, la long tu doktor te, doktor pyrthei. Doktor A, doktor B, doktor C. Lada ym ïadei tu doktor A, em bym ler tu pastor. Ngan leit noh shatu, leit mareh shatu. Pynduwai sha ïa nga de. La phah duwai la buh kti. Ym ïadei tu, leit noh sha shawei. Katba buh kti ym tu em, kat haba khut em. La slen sa ka khlieh. Hynrei khlem pat ïoh khiah namar ba balei? Ba dei tu u briew hi bym ngeit re. Spah duwai lut katba don. Spah buh kti lut katba don. La kyrshut, don tu kyrshut eh lei. La slen ka khlieh. Khlem pat ïoh khiah, kham pat jia ei. Peit sa ha ïit la slen. Nang pynproblem shuh shuh. So ei pat pynmih na shñiuh jong nga. Ngam ong eh shynrang khamtam kynthei mo. Shynrang te da slen khap lyndum noh hi. Trai u ong wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. Amen. Duwai. Kine ki sngi kiba ngin im, ki sngi kiba eh. Ki sngi kiba nang kham jynjar. Tang ba wat khih khuslai. Shuwa ban poi kata ka jingjynjar ba U Trai u la wan ban rong noh ïa nga bad ïa phi. Un wan ban shimti ïa nga bad ïa phi. Amen. Namar un ym tynjuh palat ban ïa kaei kaba ngi lah ban shah, u ong U Trai. Amen. U tip haduh katno ngi lah ban shah. Da ka la poi shisha haduh kata ka pud kaba ngim lah shuh ban shah. Kpa ong khim eh khun, leit shaw noh ïa la biang. Ki roi Trai. Praise the Lord. Ki khun Israel, U Blei u ong khie leit. Ki thnum pynban. Haba U Blei u phah ïa ki sha ri Kanaan. Phi tip ynda ki la poi ha border lei em. Ha jaka ba kin poi tang 11 sngi, ka shim por ki haduh 40 snem. Poi kumno 40 snem? Ki poi snem hapoh border em, ki shong ha border em, ki i katai ka ri Kanaan, ki shong ne border, ki ong la biang mo hangne. Bad ki sngewhun ban shong ha border, ha Kadesh Barnea. Kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. Wat ai ba ngin long ki briew kiba sngewhun, eh, la biang ne pyrthei kumne. Namar ka jingshongdie jong ngi kam dei hangne pyrthei, namar kane ka pyrthei kan sa pluh noh. Phi sngewbang ïa shong ne pyrthei sa ing khong noh. Kumba ing khong ka Sodom bad ka Gomorrah, ka pyrthei kan ing noh. Phi ngeit ba pyrthei kan ing? Lada U Blei um pat pynhap da ka ding ruh em, tang ka jingshit kaban sa wan, kine ki sngi kaban sa wan ruh em, la ing lypa. Phi ïa news. Sha ri Europe kaei kaba jia. Australia phi kumno. Namar ba ka shit ka meh ding hi, ka khlaw ka pluh hi. Te ki briew kin ïa phet shaei? Trai ong, ei, kane ka dei ka promo mo. Advertisement, shu pyni. Tiak ïa kaei kaban sa jia. Snei bapli kitu ki nongpyndip ding te phi ïa synreit pli. Ta la ïoh um shisha ei. Sa tyrkhong sa ka um mynta. Kita ki um kum hapoh Italy kita ka River Po. La tyrkhong. Danube. Kita ki wah. Shathie shapoh Europe bun la tyrkhong mynta. Ba nang pyni mynta ka sngi bun ki business ki la tyrkhong. Mar ba sah tang ka lieng suda ka ryngkew te. Shong lieng shu ei tu tourist. La khang ki restaurant, la khang ki lieng. Ba ka wan kaei? Ka wan ka jingduh ha ka ïoh ka kot. Kan wan ka economic problem. Bad ym dei tang kata. Kaei kaba jia? Wat ha China ruh ki dang pyni news mynta ka sngi. Ta ka wah kaba heh bha ka jong ki, kata ruh em ka la tyrkhong mynta. Hadien ka khlam Covid wan sa jingtyrkhong. Da la tyrkhong, ni U Blei un ai jingpruid tak. Khaleh bha. Namar balei? Ba la tyrkhong lypa. Bun kim ngeit ba kane ka pyrthei kan sa kut noh. Bun kim ngeit ba kane ka pyrthei kan sa jot noh. Ki ong ka biang ngi shong ne. Let us drink, eat, be merry, for tomorrow we die. To ngin ïa bam, ngin ïa dih, ngin ïa enjoy, namar lashai ka sngi ngi la ïap. Da ïap poi shaei? We cease to exist, ki ong. Ngi la ïap te la ïap kein, ngim don shuh hi ruh. Soitan u nang pynngeit ïa ki briew kumta, ngi la ïap, ngi cease to exist. Ym lei lei. Don kiba ong da ïap, poi sha kata kawei ka jaka ba dang don ba lah ban ïasaid nangne. Da don kawei ka kjat sha bneng, kawei sha dujok, dang lah ban ïasaid, ban ïasaid, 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 ban lait na kawei ka kjat na dujok ban poi lang baroh artylli sha bneng. Ka mut leh pop katba mon, dang don nongïasaid, da ïap dang don nongïasaid. Ta ka daw phi. Nga ki Khasi teng teng ki ong ba, hei, kito ki lum ba ne ki maw khang maw teh, ym dei ban kah, ym dei. Sngew kumba don jingkah at ki maw, ki ei, ki ei. Sngew ku hap ñiah sha kumta mo. Ka mynsiem kaba ka la mih, la mih, shu long bi piu. Khasi jong ngi lei em, so ka bai kali ruh. Thep tu synduk, bai kali. Shong kali na ne, poi sha bneng ne, poi sha em tip tang ba hap shong kali. Ngam tip pisa ha bneng, pisa dujok de kajuh na kumno ne. Hynrei ma ngi te ki ong, ngin ai pisa. Bai Bai kali, bai lynti ki ong. Sha bneng da kajuh sa pisa trai. Mane ni pisa khlieh me tama kan hi. Lada ka dei ar tylli ki hima sha dujok la dei da kawei trai pisa. Sha bneng la dei da kawei. Shu buh kan lada ka dei pisa ruh. Tang thep kumno da kajuh pisa. Lada tip ni u leit sha bneng te se da kawei phi currency ni thep ma u leit sha bneng ne. Da leit sha dujok em ngin ai da kawei pisa namar sha dujok kam ïaid ni hap thep da kawei. Hap leh mynta em. Te ka jingsngewsarkhie ka long mynta. Ki ong ba lada ïap hap ai bai kali. Shong da kali u tip. Lada ka dei ka kali ding ruh ïoh free de. Phi kynmaw em ba uwei u Elijah haba U Blei u rong noh ïa u wan na ka kali ding, u donkam siew Elijah. Ïoh free. Ngi pahnai ïa bret tu pisa hangto. Phi leh noh ei phi. Ai skam bulei katno mo. Ai shu ba ïap kan leh ïa tu pisa. Phi la ïohsngew trai, tu ka jingïathuhkhana shisien. Ba tu u briew, ba riewspah u ong beit. Peit shane ma pha, u ong lypa ïa ka lok. Pham dei da lei lei ruh ban pynlut ïa pisa jong nga. Da la ïap nga sa theh lut pisa baroh ne synduk. Ka ong yes, nga ïeit ïa phi. Pha dei ban thep lut pisa baroh ne synduk da la ïap nga. Shi naya tang shi tyngka pait pham dei ban shim. Thep lut khoit. Ong mynta sa. Hoi, u ong thep lut. Ngam ai pha wat tang shi tyngka ruh. Ym dei shi tyngka bha ruh, shi tyngka pait ruh ngam ai pha. Nga ïap ta u briew. Kane ka briew ka leit thep ïa ka pisa baroh khoit sha bank. Na bank ka leh kumno pat, ka sim da ka cheque. Tang da la thiah hangto hapoh synduk ïap, ong shim kane ka cheque mo sa draw. Sa draw ma phi, da phi poi shano shano sa draw. Nga la ai full ka blank cheque to sa thoh katba mon. Best de ka idea. Trai u ong wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. Ki khun Israel ki khuslai. Namar haba u Moses u ong ïa ki, ki leit jngoh, leit syntiat ïa kata ka ri ka long kumno. U tynjuh U Trai ïa ki Israel. Ynda ki la phah kita ki 12 ngut, kita ki nongsyntiat, ki nongsyntiat ki la ïa wan. 10 ngut ki wan, ani ki ong. Ka ri te kaba best palat, peit kine ki soh ruh ngi la wanrah. Hynrei tang ba kam long ngi ban rung shatai, namar ka dei ka ri, ani tang ka kynroh ruh kiba jrong suda. Ym dei tang kata, u ong ba, ani ki don sa kita ki ramhah kiba jrong kiba heh. Ani ym dei sa kata ka shnong ka dei kaba bam duh ïa ki trai shnong. Ym dei tang kata, haba ngi ñiew ïa ka jingheh jong ki bad ngi, ngi long tang kum ki puit ha khmat jong ki. Ka eh than ki ong. Bun ki briew ki ong ni ban rung sha bneng te ka eh than phi. U Trai u ong, nga la kular ïa phi ban ai. Nga leit ban pynkhreh ka jaka ïa phi, ynda dep nga sa wan shaw ïa phi. Eh, ka eh than phi. Nga ba pop te ni ka pop jaka phi jingheh ka te rang ma. Nga ñiew jinghok la jong ka ni puit. Ani nga, ani nga te. Ban shu ong shu leh ka leh im tu shu ngeit la ka ngeit te kata ba shu la long la kata te. Kat nga ba pop kat ni ban shu rung la ka rung da kaba suk ti phi kata te kaba shu la long. Bun ki briew ki artatien ban rung sha bneng. Ki peit ïa ka jinglong la jong. Ki ong ka eh than ïa ngi ban rung sha bneng. Ki ong ngan pynbeit shuwa lade, ngan pynkhuid shuwa lade. Oh, ngan da im hok shuwa, ngan da leit jingïaseng shuwa. Kumta ter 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 hadien nangta ynda nga la khuid hi. Te kumta te da ong da leit sha bneng shu ïahap hi. Kumne rynjang ïa leit. Ha, ka dei ka ri kaba biang. Ka itynnad palat ka bneng. Ka best palat kata ki baroh khoit. Hynrei ka eh ïa nga ba ngan rung. Bun ki briew ki artatien ban rung sha bneng. Te dei hangta ki ong ka bha ïa ngi ban shong hangne ha border. Leit rung shatai. So hap ïa cross ka wah Jordan, hap ïa leh thma. Oh, ka ñiah. La biang. Hap ïa leh thma. Nai. Ïa shong biang ne, ïa hai, to la biang. Namar ngin ïa sdang ruh ba sa ïa bynta noh ïa ka jaka. Ki la mut ban ïa bynta sa ïa ka jaka. Jong Ephraim katto, nane, jong Reuben nangta, jong Gad, jong Manasseh. Te kin ong ïa, ngin ïa ai noh la ka jong ka jong ka jaka. Hadien nangta ngin ïa shong noh hangta. Oh, la biang namar ka jaka ruh ka dei kaba biang hi. Da thung jingthung ruh ki mih ki jingthung. Ani kine ki mrad jong ngi ruh, oh, ki ïa ïoh ban ïa bam te ki phlang ki ka biang ne, la biang. Hynrei kata kam dei ka jaka kaba U Blei u kular ïa ki. U kular ïa kaei? Ïa ka Kanaan. Ba dei tang kwah ban ong ïa phi. Wat nym sngewhun tang ba la biang ha pyrthei. Namar kata kam dei ka jaka shong neh ka jong ngi. Amen. Hooid ngi hap ban ïaid lyngba ïa ki um. Ngi hap ban ïaid lyngba ïa ka ding. Ka Baibl ka ong ïa kata. Lada phi ïaid lyngba ki um, ngan long lem bad phi. Jingeh. Lama ki wah, kin ym tyllep ïa phi. Phi ïaid lama ka ding, phin ym ing, lama ki thylliej ding, kin ym lah ban jliah ïa phi. Wat sngew khuslai. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh, namar ngan long ryngkat bad phi. Ha kita ki wah, ha kita ki um, ha kita ki ding, ha ki thylliej ding ngan long ryngkat ma nga bad phi. Amen. Ki khun Israel, namar ba ki kim ngeit, kita ki bym ngeit ki ïap noh hi ha ka ri khlaw. Ka dei ka generation kaba thymmai. Ha ka por ka jong Joshua, kita ki ïoh ban rung. Amen. Phi tip, 10 ngut ki wan ai ka bad report. Sa shiphang wan u Joshua, u Kaleb ki wan beit. Ki bam so, ai ki paidbah, ïa noh, ïa leit noh. Ki paidbah em shu long silent mode. Ha? 10 ngut mynta ki wan ban ong bym long ban leit, kine sha pat ar ngut. Une uwei u samla, une uwei u tymmen. Ki ong ngin ïa leit noh, ka la biang eh ïa ngi ba ngin ïa leit noh. U samla da peit te dang khluit snam ne. Me la shaniah. Nang khluit snam ne, tymmen la bieit ne lei. Shuh Kaleb. Chal he. Kaleb ne Kale ne. Tymmen ka la bieit. Khynnah leh shongshit. Dang khluit snam. Mut ïa shukor ki paidbah, ngin ïa leit shatai, la leit ma ngi. Ki mut kumno phi tip? Ki la mut ban len thymmai ïa kine ki ar ngut. Ki ong ba ki wanrah da ka false report ïa ngi. Ki mut ngin leit shatai ba ngin ïap. Nga kwah ban ong ïa phi, kine ki ar ngut ki i ka jingeh kumba ki i kine ki 10 hi. Hynrei ki i pat ïa U Blei ha kata ka jingeh. Amen. Ki kynmaw ïa ka ktien kaba U Blei u la kular ïa ki, u ong phin ïoh ïa ka ri Kanaan. Phin ïoh ïa ka ri Kanaan. Ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap, phin ïoh, namar kata ka dei ka jingkular ka jong U Blei. Balei u pynmih khnang ïa ki na Egypt? Namar u la pynkhreh ïa ka Kanaan. Balei ba u pyllait ïa ngi na ka jinglong mraw? Namar ba Blei u pynkhreh ïa ngi ïa ka bneng. Amen. Un ym pyllait mraw kai U Trai ïa ngi. Ban shu pynïaid kai ïa ngi hangne pyrthei, shu pynsangeh kama kai ïa ngi. Hynrei ka mission ka jong u ka long ka bneng. Te dei na ka ktien ka jong U Blei, Hebru lynnong ba 4 ka kren ka ong kumne. Ngin ïa pule ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, lynnong ba 4. Ka ong, namar kata to ngin sheptieng haba dang sah ka jingkular ban leit bsut sha ka jingjahthait jong u. Ïoh kumno re kumno re uno uno na phi u imat ba un ym kot sha ka. Namar shisha ha ngi ruh la ïalap ïa ka gospel kumba ha kita ruh. Hynrei kata ka ktien ba la ïohsngew kam shym la pynmyntoi ïa ki. Namar ym shym la khñiot lang ïa ka bad ka jingngeit ha kita kiba la ïohsngew. Ka Baibl ka ong, namar kata to ngin sheptieng haba dang sah ka jingkular ban bsut sha kata ka jingjahthait jong u. Ka don ka ri ïa kaba U Blei u la pynkhreh ba ngin ïoh ban shong jahthait hangta. Te katba ngi dang im ha kane ka pyrthei, ngin long kiba sheptieng ïa U Blei. Amen. Ngin sheptieng ïa U Trai. Ym dei ba ngin sheptieng ïa ka pyrthei, ban sheptieng ïano ïano, hynrei ba ngin sheptieng ïa U Trai. Ba ka Baibl ka ong kumta. Namar shisha ngi ruh ngi la ïalap ïa ka gospel kum ha kita ruh. Hynrei kata ka ktien kaba ki la ïohsngew kam shym la pynmyntoi ïa ki, namar ym shym la khñiot lang ïa ka bad ka jingngeit ha kita kiba ïohsngew. Ka mut bun sien la ïohsngew ïa ka gospel, la ïohsngew ïa ka gospel, la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, la ïohsngew ki jingkular ka jong U Blei, la ïohsngew ba U Blei ruh teng teng u don ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ym shym la khñiot lang ïa kata ka jingïohsngew ka jong ki da ka jingngeit. Ki ïohsngew khlem ngeit. Bun ki briew ki ïohsngew, kim ngeit, kim duwai, kim pynlut por bad U Trai. Shu duwai tuk tuk tek tek. Ym dei tang kata, shu duwai ruh teng teng da jrong than ki ong PTL. Praise the Lord. Ha biang. Da duwai dih sha ruh, praise the Lord, PTL. Ym don por ban duwai namar balei ba kyrkieh than. Te leh PTL ïa ka lok jong phi ne. Ym shah beh ta kumno than. Lada ngim don por ban ïakren, ka jingïakren ka thew ïa ka jingïadei. Amen. Phi ïadei katno bad U Blei? Phi ïadei katno bad U Blei? Lada phi ïeit ïa U Trai, phi sngewthuh ïa ka jingïeit ka jong u, shiphang shiphang phi la ïakren bad u. Amen. Ma u dei uei? Dei uba ïeit jong phi. Ba la ïeit ïa phi haduh katta katta. U aiti noh la ka jong ka jingim na ka bynta jong ngi. Bad ynda haba u la dep ïa kata, u ong, nga leit khreh ka jaka ïa phi. Ynda la dep khreh, ka sa wan shaw ruh ïa phi. Amen. Ba ngan ïa shong bad phi. Sha bymjukut, bymjukut, bymjukut. Amen. Bad kan sa don kata ka jingïathoh shongkurim, ka jingkyntiew shongkurim ka jong u khun langbrot jong U Blei bad ka balang. Ym dei ka jingshongkha kaba kynja doh. Ka jingshongkha kaba mut la long kawei bad U Khrist sha bymjukut, bymjukut. Amen. Kumba u Adam u ong ïa ka Im, ka doh na ka doh jong nga, kane ka long ka shyieng na ka shyieng jong nga. U Jisu u ong, phi dei kaba ïeit na ba ïeit jong nga. Amen. Namar phi mih na nga. Ka Im ka mih na ka krung. U Blei u pynsleh ïa u Adam, u doktor ba nyngkong duh, uba ai da ka chloroform de. Doktor haba ai chloroform pynthiah, U Blei um donkam chloroform. I Adam. Hadien sa leh operation U Blei. Weng ïa ka shyieng jong u, sei na tu, ka mih ka briew. Ynda la dep u tap ïa tu ka doh. Kino. Ki, te, kaei kane? Peit. Te kumba ngai doh. U pynmih ïa ka briew na ka krung jong u. Bad U Khrist u pynmih ïa ka balang ruh na ka krung ka jong u. Amen. La dung ïa ka krung ka jong U Trai, ka mih ka snam bad ka um. Ka mih ka balang na ka diengphna. Haleluya! Kata ka dei ma nga bad ma phi. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi, ngim long kiba la ïakhlad bad U Khrist. Uei uba lah ban ïakhlad ïa ngi na ka jingïeit ka jong U Khrist? Don. Ka jingïap, ka jingduk, ka jingkyrduh, ka jingshitom, kiei kiei, ym don kaei kaei ruh kaba lah ban pynïakhlad ïa ngi na ka jingïeit ka jong U Trai. Haba U Trai u ïeit ïa ngi, ngi ïeit ïa u kan. Amen. Phi ïeit ne em ïa U Trai? Phi ïeit ne em ïa u? Nga tip phi ïeit, te ka daw phi don ha kane ka jaka. Lada phi ïeit em, phin ym kynmaw jingjynjar. Amen. Phin ym kynmaw problem. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, to ngeit phi ha nga. To ngeit phi ha U Blei. To ngeit ha nga ruh, ong U Jisu. Ong, ngan ym ïeh khunswet ïa phi da lei lei. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Duwai. Duwai khlem da pud ba phin ïoh ïa ka jingngeit. Ba phi ïoh ïakynduh bad U Trai man la ka khyllipmat. Haba phi ïoh ïa U Trai, ka jingim jong phi ruh ka nang kylla, nang kylla dur. Ba phi tip ne em, ba phi duwai em, ka point kaba lai ruh ka long ba phin jop ïa ka bor jong u bymman. Amen. Phin jop ïa ka bor ka jong u. Phi kwah ban jop? Phi don makna da ka wait ne, phi don da ka sum ne, phi don uei, phim lah ban jop ïa u Soitan. Ka atiar kaba phi phin jop ka dei tang ka jingduwai. Duwai ba phin jop. Jisu u ong kumno? U ong lada kane ka jait em, ka dei tang lyngba ka jingduwai, lyngba ka jingshah jingit. Kynmaw em, ba utu u briew u wanlam ïa utu u khun ba pang bhur. Ki synran ki la duwai khlem khih utu u ksuid. Ma ka synran kam ju ïa duwai. Phah duwai Jisu. Jai ïa thiah aram se beit. Kynmaw em? Nga ngeit kata kam dei ka sien kaba nyngkong, ka sien kaba khatduh. La ju long tharai kum kata. Bun sien. Ba U Trai u ong ki synran duwai. Kine. Ha, to, to, Trai duwai. La jah U Trai kham shatai te. Khmat shipang ngai, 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 jar sngkhor. Haduh ka last moment ruh, ba U Jisu u duwai ha Gethsemane, kine ki ïa sngkhor. U Trai u ong duwai, ba phin lait ïa ka jingpynshoi. Phin jop ïa ka jingpynshoi. Phin jop ïa u ksuid, phin jop ïa ka jingsheptieng, phin jop ïa kiei kiei baroh lada phi duwai. Kine ki shim sting ban duwai. Lai sien U Trai u wan peit ïa ki. First round u wan peit kine ki la lyngngai, la ïa ku, la sngkhor la ki la ka. U Trai u ong ai phim lah sa ban ap ïa nga tang shipor, ka mut tang shi kynta ban duwai. Te ki kjaw ki khmat ki Trai, ong ngi te thiah ong ki kynnoh Trai wei wei. Em hi Trai ngin ïa duwai, ngin ïa duwai, khie nang ïa duwai, wei U Jisu u leit sha kper Gethsemane u duwai marwei hangto, u phah ïa ki synran ban duwai. Kine sa shiphang, ki ïa duwai hi Trai sa shiphang la lip ding biang. Sngkhor biang U Trai wan, ha kaba lai sien te U Trai ong, to thiah noh hi ma phi to. Bad kaei kaba jia hadien nangta? Ka wan ka jingsheptieng. Kaei kaba jia ïa ki? Oh, Petros u ong, "Ah, tough nga, nga tough." Shah kem Jisu, sei da ka wait u mait ïa ka shkor jong Malkhus, peit nga tough em, u ong. Jisu u ong, "Buh na ka wait jong me, me." Buh im da ka wait, ïap da ka wait. Te Jisu u ong, "Ba nga ong ngan ïada ïa me." Pyrkhat i Petros mut ïada ïa Jisu. Jisu shim da ka shkor jong Malkhus, buh wei na sbak. Bit na biang. Ai Petros jong shlur, oh, jingsngew shlur te phi. Sa shiphang to ba, jayo. Na ka jingsngew shlur, na ka jingsngew tough em, u klas non kum khnai ban to. Da rit mynsiem tat kli ka kynthei da ka tam di shynrang. Ba ngi i phi sngew phi phi dei lang ba bud tu Jisu em. Em phi kong ngam dei. Kli ka kynthei ka tam di shynrang, dei rong ba. Pynliem noh sa kynthei pat ïa u. Te ka daw wat ju sngew tough ha ka jinglong mynsiem ka jong phi. Ban shu sngew biang ba nga khlaiñ, nga khlaiñ, nga khlaiñ. Lymda phi duwai phin ym khlaiñ. Pynlut por jingduwai. Ngi long jingduwai hangne man la ka step. Every Saturday, 8 baje haduh 10 baje. Na ki 100 kiba wan tang 20. Shaei ki don? Em, pastor, ni la peit miet, pastor, miet, pastor. Ta, nang ïoh thiah, pastor, ni, ta, ta. Kata khleh, ke nang step. Shu ba lada don ba ong peit ngan ai phi shi lak. Wan 3 baje mynstep, shi lak ngan ai ïa phi. Ud hi tharai. Pastor ni nga pang, nga pang. Da phi ong pang ei te la duh. Nga tharai ym nang ïoh thiah shuh. Shipang shipang la buh ba lam pat. Tit, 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 tit. Oh, ïoh, da, ïoh phi ïoh slem. Oh, shi, 3 baje thik ma. Shi lak phin ïoh. Nga tharai phul ïa rush. Ma poi nyngkong ïoh nga tharai ïap briew tat phi ta ka por te. Ka jingïanyom te long. Ba tlot li te la long la kut noh hi. Namar balei? Ban ïoh shi lak. Nga kwah ban ong ïa phi lada phi rung ha ka kamra duwai em, kham palat ïa kata ka lak, ka lak, ka lak phin ïoh. Palat ki blessings phin ïoh haba phi rung ha ka jingduwai. Amen. Namar haba phi rung ha ka jingduwai, phi shu kum ba em kan long beit. Ki ksuid ki ithuh ïa u nongduwai. Ki ksuid ki ithuh ïa uta u briew ba duwai. Namar katba phi nang duwai, katta phi nang long kum U Trai. Amen. Katta ba ngi nang jan bad U Jisu, katta ngin long kum ma u hi. U briew uba kwah long riewspah u lah ban riewspah shisngi. U hap ban trei shitom ba un long riewspah. Lada phi kwah ban long kum U Jisu, phi hap ban trei shitom ban duwai. Amen. Jisu shu wan la ka wan hi, mynta trai phyrnai kum Jisu hi. Jisu da duwai ho, u kylla dur. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. U Trai u ong, khih khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit phi ïa U Blei, to ngeit ha nga ruh. Te da kum kiba ngeit ngim dei ban khuslai. Amen. Hynrei ban duwai. Praise the Lord. Ka bneng ka la ap na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Amen. Haba phi ngeit, uwei uwei ruh uba ngeit ha u, un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa kaei? Ïa ka jingim kaba bymjukut. Lada phi la ngeit, phi la ïoh. Te dei ta ka daw ba ngi la ïoh, ym dei ban sa ïoh, namar ba ngi la ïoh ta ka daw ngi kmen eh. Wat ong ba ngan sa ïoh. Ym dei ba ngan sa ai ïa phi, te phi shu ap ïa lano in sa ai. U Trai u ong, ym dei u ong ngan sa ai ïa phi, ha ka diengphna u la dep ai ha ngi ïa ka jingpynim. Amen. Uei uei uba ngeit ha u shu ngeit la ïoh pdiang. Kata ka jingngeit ka pynlong hok ïa phi ïa kaba phin rung sha ka Kanaan kaba kynja mynsiem, kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Amen. Trai un kyrkhu ïa ngi. Ngi ngeit sha kane ka sngi phi ïoh mad shibun ka jingkyrkhu lyngba kane ka ktien ka jong U Blei. Ba ka pynkynmaw ïa ngi ba ngin ym dei ban khuslai. Hynrei ba ngin shu shaniah bad U Blei, ba ngin ngeit ruh ha U Jisu Khrist uba long Nongpynim jong ngi. Ba khamtam eh kine ki sngi ki por kiba mynta, wat ka pyrthei ka kylla, hynrei ai ba ngin long kiba ïaineh ha kane ka ktien ka jong U Blei. Namar ka ktien ka jong U Blei ka la kyllon lypa ba U Blei u la pynkhreh ka jaka kaba bha tam na bynta jong nga bad jong phi, haba ngi ïaineh bad U Trai. Hei ba u don U Trai, nga bad phi ruh ngin don. Ngin leit ban duwai ha kane ka sngi ba U Trai un nang pynshait bor ïa ngi, ba U Trai un nang ai bor ïa nga bad phi, ba ngin nang lah ban ïeng skhem, ngin lah ban ïaineh bad ha kane ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ngin leit lang ban duwai ha kane ka por. Pa jong ngi ba ha bneng, long bahoi kyrteng ka jong me, ngi wan ha khmat ka jong me ha kane ka por, tang Jisu Khrist Nongpynim jong ngi. Trai, ngi ainguh sha ko Trai Jisu ba kine ki sngi kiba mynta ko Trai, me ai ngi sha ko Trai ka jingkular ko Trai na kane ka ktien ka jong me ko Trai Jisu. Wat ha ka por ba ko Trai ba ngi i ko Trai ba kane ka pyrthei ko Trai Jisu ka kylla ko Trai. Hynrei ka ktien ka jong me ko Trai kam ju kylla ko Trai. Ka ktien ka jong me ko Trai Jisu ka long kajuh ko Trai Jisu. Me long juh ko Trai mynnin, mynta bad sha ki bymjukut ko Trai. Bad haba kane ka ktien ka jong me ka la kular ko Trai ba ngi ko Trai ngin ym khuslai, ngin ym khuslai ko Trai. Namar Trai ngin shaniah beit ko Trai ha u Kpa jong ngi ba ha bneng bad ha ka kyrteng ka jong me ko Trai Jisu. Ba ngi tip shisha ko Trai Jisu ba dei ma me ko Trai ba pynshait bor ïa ngi ko Trai. Ba dei ma me ko Trai ba ïalam ïa ngi ko Trai Jisu. Hano hano ba ngi don ko Trai Jisu, ka presence ka jong me ko Trai ka ïaid ryngkat lem bad ngi ko Trai, namar me la kular ko Trai Jisu. Men ym ïehnoh, men ym lyndet noh ïa ngi ko Trai. Ba ngi ngeit ko Trai me pynang pynshait bor ïa ka jingim ka jong ngi ko Trai. Ba ngi lah ban ïaineh bad me ko Trai haduh kaba kut ko Trai, haduh ta ka sngi ko Trai ba me men wan sha ko Trai ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei ko Trai Jisu. Ba ngi lah ban ïeng skhem ko Trai, ngi lah ban shakri kham bha shuh ko Trai ïa kane ka kyrteng kaba im kaba khuid ka jong me ko Trai Jisu. Bad ngi tip ko Trai Jisu kane kawei ko Trai Jisu, tang uta uba jop ko Trai u ïoh ïa ta ka prize ko Trai. Bad ngi ngeit ruh ko Trai ba ngin long sha ko Trai kita kiba jop ko Trai. Ba ngi tip ïa kane kawei ba me la pynkhreh ka jaka kaba bha tam ko Trai na bynta ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei ko Trai. Bad haei ba me men don ko Trai, ngi ngeit ko Trai ngin da don ryngkat lem bad me ko Trai Jisu. Ba nga duwai ko Trai Jisu kane ka sngi ko Trai, me ai bor ïa ki khun ki jong me ko Pa. Ba nga ngeit ko Trai me da byntin ïa ki ko Trai, me ïalam ïa ki ko Trai. Wat la ki ïaid lyngba shibun ko Trai ka jingïaleh ka jingim ka jong ki. Wat la ki ïaid lyngba ka um ko Trai, wat la ki ïaid lyngba ka ding ko Trai. Ka ktien ka jong me ka kular ko Trai ba men ïaid ryngkat lem bad ngi ko Trai. Nga ngeit ko Trai men pynshait bor ïa ki ko Trai Jisu. Nga ngeit ko Trai men nang ïalam ïa ki ko Trai da u Mynsiem Bakhuid u jong me ko Trai Jisu. Men nang pyndap ïa ki ko Trai da ka bor ka jong u Mynsiem u jong me ha ka jingim ka jong ki kaba man la ka sngi ko Trai. Ba kin long sha ko Trai kita ki shakri ko Trai, kita ki khun ki jong me ko Trai, kiba ïeng skhem ko Trai bad kiba ïaineh ko Trai haduh kaba kut ko Trai. Nga duwai me kyrkhu ïa ka jingim ka jong ki ko Trai. Kumjuh ruh ko Trai ha kane ka sngi ko Trai, ïa don hapdeng jong ngi ko Trai ba peit kane ka program ko Trai. Ki ïaid lyngba shibun ko Trai ki jingpang ki jingshitom ko Trai, ba ki mad ko Trai ha kane ka met ka jong ki ko Trai. Nga ngeit ka ktien ka jong me ko Trai ka kular ko Trai. Ba dei ma me ko Trai ba la bat ko Trai kita ki jingkhrew ki jong ngi ko Trai, ïa kita ki jingpang ki jong ngi ko Trai. Ba ka ktien ka jong me ka kular ko Trai, ba men phah ka ktien ka jong me, ba men pynkhiah ko Trai. Ba nga ngeit ka jingpynkhiah ka jong me ko Trai ka tuid ko Trai ha ka jingim ka jong ki ko Trai. Ba nga ngeit ba ki pdiang da ka jingngeit ko Trai, kin ïohi ka burom ka jong me ko Trai Jisu. Ba lyngba ka jingsnam ka jong me nga pynbna ka jingpynkhiah ha ka met ka jong ki ko Trai ha kane ka sngi ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Ngi ngeit sha phi la ïoh mad shibun ka jingkyrkhu lyngba kane ka ktien ka jong U Blei. Ïoh don hapdeng jong phi ruh ha kane ka sngi, ïoh phi dang kwah shuh ïa ka jingsyllok ne phi kwah ïa ka jingduwai, phi lah ban phone ïa kito ki number ba phi ïohi ha screen ka jong phi, lane phi lah ban wan kynduh ïa ngi sha kane ka office jong ka Potternet. Ngi don ha kane ka jaka naduh ka sngi ba ar haduh ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 11 baje mynstep haduh ka por 6 baje janmiet. Te tad haduh ba ngin ïashem biang pat ha kawei ka sngi, U Blei ka jingsuk un long ryngkat lem bad phi baroh. Amen.